ka weight bridge lane ka jaka tho ye ki kali bakit market mata ki bawan na ki thain berni hat khanapara batkumju ki bawan na ka jilla Assam ka badon ha ka snong umling ka ba marsanda ba ka corona test center lalap bahakane ka weight bridge laju kamai be ain da ka ba ki shai shim khajna na ki kali ki bakit jingkit klam da tho bat klam da airu ye ka receive shaki driver lane shaki try kali bat laju shamru ba ki shai pha ban rung jubor ki kali shimen ki baju kit tiar kitar ni ki thain berni hat ki balong tang khndian kum ki ding ki simen bat ki wei naga banta ban panan kam yelade hagaba kum ye kineru ki jushem pisa khlam da tho lane khlam da ai ka receive khlam da ai ki receive bala seu kum ba ka dei ban long ya kane lalap yo wei na ki driver kali ubanya ya ka Mahindra pickup ka bala long try do ba MG Kharshan lor uba na ka snong Saidan habayo ban yakran bo uba MG Kharshan lor ulai thu ba hannen kasngi kat bo driver jong u udang wan ban kit igiding lentang ki ba don tang kumba khatsan teli ai naga banta ban panan kam halayeng na berni hat marsan poi hajan jong kate ka weight bridge ulasha pen sange bat sha pen rung jubor chapo kate ka jaka tho watla hadin bo new driver uladap ban batai shai ba kini kiding kidei ba mut ban panan kam halayeng lade bat ondala rung hapo kate ka jaka tho kila pha siu pisa yu bat nakaliang utei driver ula juba bakumno phinshim pisa haba ki tiar ki dei ki batang khndian bat ki deiru ki ban pendon kam hayeng lade nakaliang ki nong tre jong kate ka weight bridge kilo ong balada mem siu be ya ka pisa ngim ban se ban habat ka kali hangne nakaliang new driver ula siu ka pisa khlam da sha tho lane khlam da yo ka receive ka bala siu nakaliang uba MG Kharshan lor ulalai ban yakendu ega deputy commissioner Ribhoi district ka kong RM kurba nagabanta ban ujor halor kate ka rukomle jongki nong tre jong kate ka weight bridge nakaliang ka deputy commissioner kalo ong bakan shimkhia halor kane dakaba on sapha ike magistrate banto kibnia halor kane to ka jing ujor jonga kane ka no phasing bumta kalong ba nin ka singi nga phai driver jonga ban lekit ya ki katuk ane ki plywood no arsna furniture haye nako bernihat te gede ke por nyu biji por ka kali jonga kalon phai ka dinga boleh ro kampar na kalon phai na bernihat dapoy po umling po bridge te udon we police officer new police personnel upendiang ya kali jonga bat upen bor driver jonga ban bodi bandung po bridge driver la persang hi ban side ong pesa kali ka mar ka tang khandet ong ba kharwi tli ki plywood kidan te wong pit tang gede kali kanalor ka kali gede kali private plus ki kamar tentang kharwi khar arlong khot mo te belingan haban balik thau wong em phide bandung bat bau penting ata driver janga ba mende bandung da memrung ngenam plak ya kali jong te de halor ta kanorem ba pli ha jinglong lili jong urung sapo weight bridge na po ye haban anda habalarong po ya weight bridge pan oh hi kam thau ko me ye span di sai spa tangka de bai spa tangka lai no ye pan receive mai de halor ta kanorem tinga so kia ya kene namar haji so jonga lang si spa tangka na kam ta jonga kam mo kam doesn't matter si spa tangka ndai si spa tangka ko ra ek tinga nam ta pai ba bo face kene ko problem daki popus na mata regular riu news na mi mata ladon daki problem kingat ya kene ki pajba kingat ya kene ki bagi haban siu dan ki katok ne ki pajba ki haban siu do arspa lai spa tangka ko kini bakit tang kamar tang khanda debat ke jing kalong ba ki kali kamai na neng po ladangi pha saberni hat balik kitiar kita kat bala kim juga balik chatin war balik ki salia bal ki haban siu bon ki jing siu mo apo tu plaza ki haban siu po wi bridge ki haban siu kata kada kolong kasim jing bhai ki kali lokal nang ne ba jingi pajba ki ba ya ku ya kene ki jing dengan ngai yang kalau kita kadong rem ba nakam ta jong pajba ba nakam ta ban long kum ka warning mo ya kita ki balik kita kam kolong kum ba extortion ka jing dawa bisa jubul justi penbor yang beri bensi saya bom dei ka hak bensi jangan ai ya kene ka complain hi madam disi managling jung disi ila pular ban sim khai kene ban pha ka inquiry lang bagi magistrate but in sa pentip ha bede ba kene